khubor ka Batesi TV. Ka Hynñiewtrep National Youth Movement ka la aiti da ka dorkhas ha u Symbud Myntri Rangbah uba peit ïa ka tnat pynroi sor, u Bah Sniawbhalang Dhar, ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingthmu ban pynlong jaka theh ñiut ha Lum Sohlait jong ka shnong Nonghali halor ka Nongrim, ba kane ka jaka theh ñiut ka dei kaba jngai tang kumba 500 meter na ka jaka kaba shong kaba sah ki briew. Ka madan ïalehkai football ha ka shnong Lyngkhat ka la sniew dur noh hadien ba la sdang ban pyntrei ïa ka jingker sainar shiah, bad ka Bangladesh ka la sdang ruh ban kam trai ïa kane ka madan da kaba rep bariang bad da kaba tih pung dohkha. Hynrei u Sordar jong ka Raid Lyngkhat, u Bah Kently Tangsang, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Khasi Students Union ki la pyni bor ïa ka Bangladesh da kaba leit kyntur da ka puh shilum ban pynbha ïa kane ka madan ïalehkai. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka la ïoh ïa ka kaiphod ba ka um na ki 44 tylli ki jaka pynlang um ba la shim sample kim long kiba bit ban dih. Kane ka seng ka la shim sample na ki 46 tylli ki jaka pynlang um ha kylleng ka nongbah Shillong. Bad na kane ki la lap ba ki don tang ar tylli kiba biang, katba 44 tylli pat ki um ki dei ki bym long ban dih. Ka FKJGP ka la leit ban aiti ïa kane ka kaiphod ba ka la ïoh sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma. Saw ngut ki briew ki la mynsaw ha ka jingbthei kaba la jia ha kawei ka dukan die marjot ha Keating Road, Shillong, ha ka 1 tarik u bnai Risaw 2023, kaba la jia ha ka por kumba 1 baje nohphai sngi. Na pdeng kine ki saw ngut kiba la mynsaw, ar ngut ki dei ki nongtrei jong kane ka dukan die marjot, katba ar ngut pat ki dei ki briew kiba dang shong hapoh kawei ka dukan khap shñiuh kaba don markhap bad kane ka dukan die marjot. Tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki pulit ha ryngkat ki pulit jong ka tnat Fire and Emergency Service ba la synran lang da ki pulit jong ka Bomb Squad bad ki ksew jong ka K9 ki la leit marmar sha kane ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Bor synshar jong ka West Jaintia Hills District ryngkat ka jingïatreilang bad ka Jowai Municipal Board, ka Dorbar Shnong Tympang Ïawmusiang, ka Jowai Traders Association, ka Market Committee CNI Market, ka Jowai Presbyterian Ïawshyiap bad ka Seiñ Raij Jowai ki la shim bynta ha ka jingpynkhuid ïa ka Ïawmusiang. Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka 2 tarik u Risaw 2023, katba ka ri India baroh kawei ka dang kynmaw burom ïa ka sngi kha kaba 154 jong u Mahatma Gandhi, ki nongïalam jong ka shnong Lumsohkhlur bad ki nongtrei ka Tirot Sing Memorial Civil Hospital san shnong pat ki la hap ban leit tam ïa ki tiar bad ïa ki jaboh ïa kiba la wan bret dusmon da ki briew harud surok jong ka shnong Lumsohkhlur, kiba dei ki tiar bad ki jaboh kiba mih na ka hospital. Haduh mynta ym pat lah ban tip mano ba wan bret ïa kine ki jaboh. Ka shnong Lumsohkhlur ka la pynrem jur ïa ki briew kiba leh ïa kane ka kam khlem akor bad ki ong ba kin bud dien haduh ban da lap. Ki bor pynïaid jong ka Civil Hospital Shillong ha ka 2 tarik u Risaw 2023, kata ha ka lyngkhuh sngi kha jong u Mahatma Gandhi, ki la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ki sawdong sawkun jong ka hospital da ka jingshim bynta lang jong ka Dr. F V Kharshiing kaba long ka Additional jong ka DHS, ka Dr. A Kharjana kaba long ka Joint Director Health Services, kynthup ruh ïa ki doktor bad ki nurse kiba trei ha kane ka hospital. Ka United Democratic Party State Youth Wing ha ka 2 tarik u Risaw 2023 ka la pynkup burom ïa ka nongthoh kot kaba dang khynnah, ka Mansa Najiar. Ka Mansa Najiar ka dei ka khynnah kaba dang 12 snem ka rta bad ka dei kaba shong kaba sah ha Nongmynsong Langkyrding bad kaba dang pule ha ka klas 7 ha BK Bajoria. Ka la thoh ïa ka kot kaba la ai kyrteng A Hero's Destiny, Everland. Kane ka heprit ka la ïoh pdiang ruh lai tylli ki khusnam na ka Gurugram, Haryana. San ngut ki rangïakura jong ka Tribal Combat Academy Fighters kaba long ka kynhun ïakura na kane ka jylla Meghalaya ki la ïoh khur ïa ka takma ksiar ha ka rynsan ïakura kaba la tip kum ka Warrior Fighting Championship ïa kaba la pynlong ha Guwahati Nehru Stadium ha ka 1 tarik u bnai Risaw 2023. Kine ki san ngut kiba la ïoh ïa ka takma ksiar ki long Rishan Skhem Lipon ha ka MMA category, u Brockstar Papang ha ka Straw Welterweight K1 Kickboxing, Thanglozian Zu ha ka Welterweight K1 Kickboxing, u Hiobiang Lyngdoh ha ka Flyweight K1 Kickboxing, bad u Babit Kharsahnoh ha ka K1 Kickboxing Straight Division. Katba lai ngut pat ki la ïoh khur ïa ka takma rupa ki long ka Hazel Ripnar ha ka Atomweight, u Donald Mairang ha ka welterweight K1 kickboxing bad u Gary Junior Khongngai ha ka strawweight MMA. Ïa u durmot uba heh tam jong u Dr. B. R. Ambedkar, uba don shabar jong ka ri India, yn plie paidbah ha ka 14 tarik u Risaw ha Maryland, United States. La pynïeng ïa une u durmot kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Dr. Ambedkar, uba la noh synñiang shisha ban wanrah ïa ka jingïaryntih lang baroh bad ban burom ïa ka hok longbriew manbriew. Ïa une u durmot la ot shong da u Ram Sutar. Dang shen la plie ïa u durmot uba 125 phut jong u Dr. Ambedkar ha Hyderabad. Ka sorkar Bihar ka la pynmih ïa ka kaiphod jong ka jingsurvey jong ka. Bad ha kane ka kaiphod la lap ba ki don haduh 63% ki OBC haba ïakheiñ bad ka jingbun briew ha Bihar. Ka jaitbynriew Yadav ka dei kaba bun tam eh na pdeng kine. Ka sorkar mynta ka dang ïaid shakhmat na ka bynta ban pynbiang tarajur noh ïa ka jingai bhah lang ïa ki ruh. Ki pulit ka Delhi ki la leit khynra ha ka ïing sah jong ki nonglum khubor jong kawei ka news portal, namar ba la kynnoh ba ka dei ka China kaba bei pisa ïa katei ka news portal. Ki pulit ki dang tohkit bniah mynta ïa katei ka case, hynrei kim shym la lah pat ban kem ïa ki nongpynïaid ïa kane ka khubor News Click, namar ba ki la ïoh jingïada lypa na ka Delhi High Court. Naduh u snem 2019 haduh u Jylliew mynta u snem, la pynduna noh ïa ka jingpynsaja ïa ki 145 ngut ki koidi ha Maharashtra, namar ba ki la pyndep ïa ka jinghikai bapher bapher. Ka sorkar ka don jingmut ruh ban pyllait noh ïa ki hadien ba la kut ka samoi shong patok jong ki. Kiba bun ki koidi ki la pyndep ïa ka jingpule na Indira Gandhi National Open University lane na ka Yashwantrao Chavan Maharashtra Open University. U samla uba dang 18 snem ka rta uba na Kerala, ïa uba la tip kyrteng kum u Hadif, u la pynkylla dur ïa ka kali Maruti 800 jong u kum ka Rolls Royce. U la pynlut haduh 45,000 tyngka ban pynwandur ïa kane ka kali. U la pynkylla naduh ka body jong ka bad ha ki bynta ba shapoh, bad lada peit ïa kane ka kali la i kumba ka dei ka Rolls Royce. San ngut ki nongbylla ki la ïap bad bun ngut ki la mynsaw ha Buldhana District jong ka jylla Maharashtra. Kitei ki nongbylla ki sah ha ka ïing shadara jong ki kaba don harud surok. Hynrei ha ka step lah sngi U Blei, katba ki dang ïohthiah lyngngai, ka trok ka la rat ïa ka jaka sah jong ki, bad lai ngut ki la ïap hashen, katba ar ngut pat ki la ïap ha hospital. U Myntri Rangbah ka jylla Assam, u Himanta Biswa Sarma, u la pynbna ba la pynkiew dor 18 tyngka shi sngi ïa ka bai bylla jong ki nongtrei kiba trei ha kper slasha, bad ka bainong ba thymmai jong ki kan sdang ban treikam naduh ka 1 tarik u Risaw. Kiba tei ïa ka Brahmaputra Valley kin ïoh ïa ka dor thymmai kaba long 250 tyngka shi sngi, katba kiba trei ïa ka Bara Valley kin ïoh ïa ka dor kaba 228 tyngka shi sngi. Nalor kata kin ïoh ruh ïa ka bonus kaba 20% na ka bynta ka Durga Puja. Ka sorkar Assam ka la ai bhah ruh ïa ki ba ki dei ban ïoh ïa ka bhah kaba 3% ban treikam sorkar. Ban pyni ba u khlem noh shiliang sha kano kano ka jaitbynriew, u MLA shimet ka Rajasthan u la pynkhuid ïa ka juti jong uwei u nongshong shnong ha ka constituency jong u. Kane ka jingleh jong u ka dei ha ka por ba u dang pynkhreh ïa ka jingïalap election. La pynlong ïa ka jingleh burom ïa ki nongthoh khubor kiba la khlad noh ha ka por jong ka khlam COVID-19. Ki don haduh 497 ngut ki nongthoh khubor kiba la paw kyrteng ha ka jingleh burom kaba la pynïaid da ka Noida Media Club. La buh ïa ka kyrteng jong ki ha u mawsahnam uba jrong 6 phut bad la bynta ïa ki ha ki lai bynta, kata kiba trei ha ka print media, ki digital media bad ki electronic media. Tang hapoh 24 kynta ki la don haduh 24 ngut ki briew kynthup ïa 12 ngut ki khyllung kiba dang shu kha kiba la khlad noh ha Shankarrao Government Hospital ha Nanded, na ka daw ka jingbymbiang ka dawai bad ka jingduna jong ki nongtrei ha ka hospital. U rangbah uba la 55 snem ka rta uba na Darjeeling, West Bengal, u la pynïap ïa la u khun uba shu buaid beit uba ju pynthut ïa u bad kumjuh ïa ka kmie jong u. U kpa mynta u dang don ha kti jong ki pulit. U trai jong kawei ka dukan rit kaba ju die ïa ki jingdeng ksiar ha Andhra Pradesh u la ïoh ïa ka bill light lane ka bai thang ding kaba haduh 1 klur tyngka, kata tang shi bnai naduh ka 2 tarik u Nailur haduh ka 2 tarik u Risaw. Man ka por ka bai thang ding jong u ka long 7 lane 8,000 tyngka. Hynrei mynta u la kyndit thret ba ka bai thang ding jong u ka poi haduh 1 klur tyngka. U Lyngdoh Niam jong ka Balang Katholik ha Kerala u la pynïasoh bad ka seng Bharatiya Janata Party. U dei u Lyngdoh Niam ba nyngkong eh na ki Balang Khristan ha Kerala uban pynïasoh bad ka seng BJP. La weng noh ïa u na ka kam kaba u bat kum u vicar jong ka Saint Thomas Catholic Church da kiba peit ïa ka Idukki Diocese. Ka Sagrada Familia Basilica ka dei ka jingtei kaba heh tam kaba don ha Barcelona bad la sdang ban pynwandur naduh u snem 1882. Mynta katei ka jingtei ka la jan dem ba la khmih lynti ba lah ban pyndep ïa ka ha u snem 2026. Ka dei ka jingtei kaba la pynwandur da u Antoni Gaudi. Ki dei ki jingtei kiba pynwandur kum kito ki barim kiba la jot la pra ha ka por ba khie ka thma poh ïing ha Spain. Kan dei ka jingtei sahnam ban pynkynmaw ïa ki mat ri u barim. U Denis Mukwege uba la ïoh ïa ka Nobel Prize mynta u la pynbna ba un ïakhun ha ka election president jong ka Democratic Republic of Congo. U dei u briew ba ju ïakhun pyrshah bha ïa ki kam bat bor bad ïa ki jingdeh tohmet ïa ki kynthei. Ha kane ka election kaban wan un hap ban ïakhun pyrshah ïa u president ba mynta u Felix bad kumjuh ruh ïa u nongïalam ka liang pyrshah u Martin Fayulu. Ka Niger ka la pdiang ba ka Algeria kan dei ka ksiang kaban wanrah jingsuk biang ha katei ka ri kaba don mynta hapdeng ki kynrum kynram. Hadien ba ka Niger ka la pdiang, u president ka Algeria u Abdelmadjid Tebboune u la hukum ïa u myntri jong ka tnat korbar ri jong ka Algeria ba un sdang noh ïa ka jingïakren. Ka Niger ka dei ka ri kaba ki shipai ki la kurup ïa ka bor synshar naduh u Naitung mynta u snem. Ki nongkyrshan jong ka Khalistan ki la pynlong da ka jingïakhih ha khmat office jong ka High Commission ka India kaba don ha London. Ki nongkyrshan ka Khalistan ki la rah da ka placard kaba ki thoh pyrshah ïa ka India bad ki la pyrta pynrem ruh ïa ka India ha katei ka jingïakhih jong ki. Ka jingïakhih jong ki nongkyrshan jong ka Khalistan ka dei hadien ba ka Canada ka la kynnoh ba ka dei ka India kaba don kti ban pynïap ïa u nongïalam ki lehnoh Khalistan u Hardeep Singh Nijjar ha phyllaw jong ka Gurudwara ha Canada. U heh saipan uba na India u Harpal Randhawa bad u khun jong u ki dei ki arngut na pdeng kiba la ïap ha ka jingbthei ka liengsuiñ ha Zimbabwe. U Randhawa u dei uba ju pynïaid ïa ka par ksiar, par Mawlynnai bad par dewiong ha Zimbabwe. Ka liengsuiñ kaba bthei ruh ka dei ka liengsuiñ jong ka kompani jong u ka RioZim. Ka liengsuiñ ka la bthei ha ka por ba ka dang mih na Harare ban leit sha ka par Mawlynnai ha Murowa. Hynñiew ngut ki briew ki la ïap bad kumba 30 ngut ki la shah tyllep shapoh ha ka jingkhyllem jong ka tnum ha ïingmane ha Santa Cruz. Kiba la shah ban ban shapoh ki kynthup ruh ïa ki khynnah rit. Ka kynhun ïarap ka la leit wut wut sha katei ka jaka ban sei ïa ki briew shabar. U President ka Turkey u Recep Tayyip Erdogan u la kular ba ha ka samoi treikam kaba thymmai un wanrah da ka riti synshar kaba thymmai kaba ïadei dur bad ka synshar jong u paidbah. U la khot ïa ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ba kin ïasnoh kti lang ha kaban saiñdur lang ïa ka riti synshar kaba thymmai. Ka riti synshar jong ka Turkey ka dei kaba la pynwandur ha u snem 1982. Bad naduh katei ka por haduh mynta la pynbeit thymmai haduh 19 sien. Bad ka dei ka sien kaba khatduh eh ba la pynbeit thymmai ka dei ha u snem 2017 ha ka por ba la wanrah noh da ka jingsynshar jong u President ha Turkey. U Erdogan u la bat kum u President naduh u snem 2003. 13 ngut ki briew ki la ïap bad 15 ngut ki la jah rngai ha ka jingpluh ding ha kawei ka night club ha Murcia ha Spain. Ki briew kiba ïap bad kiba dang jah rngai ki dei kiba wan ban ïaleh kmen ha ka jingkhawai sngi kha kaba la pynlong ha kane ka night club. Ym pat lah ban tip ïa ka daw jong ka jingpluh ha katei ka club. Ki lehnoh ki la bynbthei bom hajan office sorkar ha nongbah Ankara jong ka Turkey. Uwei u kheiñduh uba la pynbthei bom ïa lade u la ïap ha shen katba uwei pat u la shah siat ïap ha ki pulit. Ki la don arngut ki pulit kiba mynsaw ha katei ka jingjia. Ka jingpluh ding kaba shyrkhei ka la jia ha kawei ka jaka ïathoh ha Karakush kaba don ha Iraq. Ha kane ka jingjia ki la don kumba 100 ngut kiba la ïap bad 100 ngut kiba la mynsaw. La suba ba ka jingpluh ding ka dei namar ka jingthang pataka ha ka por ba ki dang ïaleh kmen. Te kito ki long ki khubor ha ki mat ki mat mynta ka sngi. Khublei.